Uba VJK Kynta uwe ni kinong yasat an bala rimba ka jila menta ka sngi haba kren beki katu kat ni kilat pathai kubor hakabe day ba ka linti ban penkenria iki Harijan ki basyang basa atem yo maulong ula ong ba ka dontang atli kalat kata ba ka sorkar kariban file lane ujor da ka civil suit for eviction lane ka sorkar kan shim no yalade yakani ka jaka na ka benta ban pendan kam upat ba ni for public purpose da kabakan pensyong dori ki jingtay ki badon hakate ka jaka ban siu dorpat ye ki try jang kite ki jingtay ni ki yeng ki sem bla penyeng hakate ka jaka bat ye ka kendo de ban siu dor shaka hima malim uba kentaw la ongru bakane ka jingshim ka sarkar da ki we ki linti ban wengi ki basa akate ka jaka palat ban ka civil suit kan shupin serwa ya ka por bat ka pisa Chushu ula ong bakani ka kam de ka kam ka bakalan Henry ka syong bay ka jing start ka sarkar kumno ban shim yakani ka linti. Ula ong ru baka jing khot ka sarkar ban Ukraine bat kite ki bru ki basyong hakate ka jaka na kabenta ka jing pen kanria eki kaladei ka jing ai jam jongka hadu ba I kumba ki shim kabu pen ban. Habakali la hadu kan no kan shimpor banyo e karai la da ujor da ka civil suit uba kentaw la ong bakani kan om shimpor slam na marbamenta ki kendon ka CPC bat CRPC ki la trekam pura ha ka jilla la kumno tang hadu henru banai la ban ai rai na mari kinu ki suit la ban pan bor ni adjournment tang laisin henru la ong bakani ka syong e ha ka jing start ka sarkar lingba umuk tiar ba mikmat ye ka shakashari ba biji ke Kynta man kene keren sepang gajing pen kenria ya gitu ki basa them yo mau pe ong badan kamban air ka civil suit lo pun patak net ka ai gene ka suit ka bapi keren ka to kasngi Jing shisha kani ka jing kali ka jong phi ka badai bat ka ka them yo mulong la di ban kali ni ki dar sorkar na mar lene na sorkar ni kan ten re ngapat na su ngam lang direct ngam don menta directly pa kan ka kam ten re nga su keren na ka por ka muri upai ba na war ketika jakahi ketika jaka ka ba balong ka ba kerpang hai ni kasi ma ni kwa hi bang ni yo biang ya si ka por ndai tha ketika jaka rikinti jongno ti ya si ka di jong kinong cloud ti ka por ba ai saka municipal ru ketika usi melew ba mi kmat ka dang jong kor ti kata ketika jing sisana kam dei ru ngam la ban batai ketika por ten rei halor to ka jing kali jong phi ba ke ga ta ka jing mut ka jing ong ba civil suit kalong kum ni ke lamar ba na ka por ka don ka ni ka case ka ba ki file ki Harijan panchayat ban pin scam ka jing long try ka jing long hak ka jing don ka jong ki te ba them yo mulong te ginum ya kren jingai ya ru ta taru ka don ka writ petition ka ba dei 8,000 khat aspa khat fra Jong Ausnem Alpo Khatra. Kamut WPC number 218 of 2018. Karan kani ka rai jong single judge to kapor haka khasan tarik upnai ba Alpo khandai. Te ganum karan ki jenat butho decision. Ndre ka finding jong ka court kalong very clear ba ka ong ba Walang ba hadir meladap sikap di parties ka court ka suthu ba kamla ba ai ka ka final verdict te ndre u ka court ka ong ba kani ka kam ko belong thik kum ka purely a civil nature te ban address la ni ban bishar kani ka kam ka long bit lumba ka civil suit la ni ka civil court ka ban drive ba malu balong hak malu balong hak te ndre ka point kalong ba it is a settled principle of law ba ong ba ka principles of law la ni ka hak saransar ba pi kwa ban kendang yeno la ki di kinong shongwane la pi kwa kendang ki bri ki encroaches su ya se ka hablong by due process of law ka ba mot ba wat la ki di bakana ki ba shong bi ai na to jaka ndege de long by due process kita ka de ji on jong single judge te ta ka daw single judge ka bor bo ai ni ka hukum arastam araja ka dai bnai february wang ba la fi ko ban evek ki ne pi lai pe da approach pe civil court
par ka civil court kan pass yang ni judgment hadin balas ngap yo boro aliang ti ka jingong ka jonga ka ni ka por ka long ba lada phi kwa ban kendang ni kini gibrio nong tin po Harijan te ka option ka belong available ka basuk ya ka de ka civil suit kata ka long suit for eviction habang civil suit kam namun ka suit for declaration lani ban pentikna jing nong tra ka long bi ka suit for eviction ban evict kini gibrio nong tin chaka te ka point ka long ba kidan ki unauthorized occupant su ya se kita ro hab ban le hi lumba ka ain ba ka civil suit haka khasi ka civil suit ki jo ang ka diwani te ki criminal cases te tamakin tip ki palba ni jutip ni jo ang ka foidari te ki bre ki practice ki ni ki ko jong ki CM na ni ji village court ki tip ha ki ten diwani bat ki ten foidari te halor jong ka ni ka hukum jong unu single judge house haka khasan tarik ba ar hazar ka khanda ka sorkar ka kam sungu hun ya ta ka decision jong ni ka court kala find ka writ appeal hapo division bench kata ka writ appeal kare writ appeal number 29 of 2019 te kata ka writ appeal ka long ban penyap ya ta ka order jong single bench jong single judge te nadu ba file ka ni ka case nadu kan to kada hadu menta kadang sa pending nadu benai June al hajar ka kandai hadu menta kadang sa pending te nakapor ki por ngila yo I ba kadang ka jitmu jong sorkar ya si ka jitmu ba bha wala la ka dei ka ka shim ya ka public money ban relocate itu ting sha ka jitmu ba bha jing si sha jong sorkar la si kini ki bri basa hang tu ki bamdei hok ki try jong tin chaka ba din tu kila dei ban kongu ya sorkar ban ya ke ba ka tarwa marga suthu ka sorkar ka mun isna ka yeng ka sep kan pulut par kadan du ka ta ka jindawa ta ki jilut ki jisep ti ngaso kila dei ban accept namar halor ba kim long try ki chaka ka puta halor ki kadan ta ka jingle be he te hendrei ka point ka long ba mener ngai I pokut khubor ba ka sorkar ka ong ba lada ka don ka jinia shisha ba kini ki brio kim tre ban bi ni chaka la se gra de ka lat ka lenti ban file ka civil suit te lada ka long hata ka dot ka kabut ka sorkar ka asdang ban wan ka lenti ka bade ban wan ka nalu pas dang hi la de ban le kumta nalu ki system 1987 88 89 bakala persyang ban wengi ki brio ka de ban dan ka lada ki file ka ni ka civil suit for eviction ni ki brio na dot ka por ya se tang hapo system la kot ka kam te kini ka jinia tan talain ka long he ki ko so ka bam so tanan ka sudan be tang jinglut ka pisa ka tika jong sorkar ka pisa jong palba te hakini ka por hi ka civil suit ka mut suit for eviction ban evict ki ni bri kam de shu ka suit ban declare ma mano belong hok mano belong try mar ka de be ka shisha ba kini basa hani kimdi ki try kini chaka wat ba ki perlong it ki mani likely ki mani jo ki gurdwara ta temple na ta ka kadan ka mandir ka dei ka pata ka ba ai usi mele ka pata ka mo yu teng ki bri jo ni kim so thu ka jingmo jo pata na shim ka kabu ban thu ba ka pata ka mo periodical lease kini ka kinja lease de nang ni sakman aso ki pai ba kin ni ban ban ka me pata hapsim pata na ta aso ni ka kenten pata ka mun ka ba mun ka lease ka jing ka kot aiwa ka kot simoi kam dei ka kot long hok long trai de ka kot long hok long trai kini ki brio kim dam de na ta ka daw bi ki pan kot pan sla ban yo ban long trai ti chaka ti ki sidon kini ki red petition na ka por si ka por kata ka ga ba ko ban kedo ni ta maksudnya ba file kene ka eviction suit menurut hari berde ban file nomor yang ba pus email kidang panek patana ma hakipot ke kamen swa atau di ka sorkar na pus email mo ban file kene ka suit kendan din ki jingkran jonga ba min swa ba ong ba di email mo ba ban file kene ki eviction suit Henry kam dalong ya ta kadur
namar ya kini ka jaka mynta kala long vested ha ka sorkar kala don ka jingate ha pada ka sorkar berusi milim mat kala don kata ka consideration kamu ka jinga siu ya tada te nagalong hata ka do kala don ka jingate ha pada ka sorkar berusi milim te le si mynta ka kani ka jaka kala long vested with the state government te dana ka jaka kala long vested with the state government te kamu ka di ka sorkar ka bala ban file ka civil suit di hakaba khadwa hi la da su thu baki mi da ka masuk saka jaka baka sarkar ka thmu ban relocate ki te karinti ka ba ben ba shai ka long file bi ka civil suit ba ka di sarkar hi ka ban file te similarly mu haban long mamlang ta ban support ya ka case of eviction yakini ki brio ya ka suit ka ban file da sarkar te habaka kumba long menta hi ka jaka ka long vested with the state government और कभी का ड्यूटी जो स्टेट गवर्नमेंट बन फाइल ना तो सिविल सूट लने सकवे का ऑप्शन का बिलोंग अवेलेबल कलोंग बा इन का सरकार फॉर पब्लिक पर्पस kan acquire no एक तरीके जका kan see no itu ki surface rights kamot ki jingdon ki jingam ke bilang hasla khando ndai hakabade pa ya khando siapa kala ban siu compensation cho si million te kala ban acquire kan ni jaka for public purpose kamu pan he ban bu parking lot ban snal se ki dukan san la ni ki ban he sulong na po yong ulong sa bimola te kata ko option tu kada ban acquire ka mla phi sistem ka kwa ban acquire ka sarkar nam ta public purpose le jinjar ha ban ya pane kata namar ka sovereign right of the state te apaka shim ikanu no ka jaka ka haban sir kata ka compensation the best laraga civil suit kalong ke iki ke bakalan sa palat they say ka acquisition under the land acquisition act kani ka ka ain ke bathma 2013 kan habya kat kum ka ain ta the best option mana acquire itu jaka for public purpose Mana pi ong wa menta kumaka da rame kilap khor ku sarkar kala bandai na da ka civil suit. Tira barang bor sik to ka sarkar ka mud ya ka babahan da kalenti ka babah kala ka ba kaya lenti ban yoy. Ben ka jaka. sarkaru na kapol ka depend haki muktiar ki watai kumno ki muktiar ki hikai kumno ya ka sarkar ki ay advice kumno te borobor ki don kini ki jing klumar boro de na kada jing don ki jing bakla ka to come advice te hangni ban kano sarkar ka jinjar na sarkar hi ka tarikam lumba ki brio badan ha basong badan babat suki te lala maki ki mialam lani ki bureaucrats lani ki wat ki muktiar kiri ka kamram suki kumno ban gai ka government te lala kadon ka jing bakla hanta te ka bakla ki ka sudile ka te kadon bai ka jinglot ka jiksel ko sarkai ba kam ka lit supreme court ka jinglot kam dei shu de ki hajar la long mi de ki la lani de ki pola te kadon bawa jintip le ka nula lu da kalor ka ni ka case na ya kran shu malu ban buria te pisah te ka bala pulut ka jingale mukuduma kam kai Bu prat lagi kendon. Tek sarkar kampediang ya ka wiru. Ki ong la da sarkar he kampediang ya ki bangi phang nom tra ngin da supreme court. To kata ki jimud yang ki supreme court kan stand empat ka baong ka HPC. Nomor ki ong wa dei petang la da ngi menjulang bur arliang ba kan niat cakmar kan kam. hi ka kam la de ka balong complicated adu ta ka de hi ka kom approach ya ka kam namar ba habaka jaka ka long vested ha sarkar na ka yele hi ban negotiate bukan don ka dialogue kumni la ka poi sabam say so to pi ai lat bakin tan sai to ya tan you give an inch they take a mile ta de ka judon da ka kom kan do if you give an inch you will take a mile ka pidang ai lat bakin shim kabu ke Nalanga ngadon ha chaka suki kan le umju le no kan kelan ha kan yang ta to the point kalong ba song ka jing start to sarkar kumno ka de banyak ang shukma Ngala manong ba ko mafiong ka sarkar kara bakla bukan ban kan negotiation mat kinai ki basa ha.
tem yo mo Ang kata ka sudah ka comment ka jonga ba nasi pi la su negotiate bunkam among yang kata ba kabakla kadai ka linti ka bahai kabakwa ba nakin mi da wasuk sorkar ka mde ka sorkar wasni na yo ni ki sorkar ko 50 shu kundang ba po shime 24 hours ni sorkar jini da se ka de sorkar ko ba perkan asin sorsen ta kada ka aila gira na mo bakajam palat pan Menang kom taruh ke bah senjar nama ka syong hi kom kebaya man keren kom taruh menang kejam palat na ka jempet jong phi ko kapon mo syang si melin man keren tege keren tomat ni mentang ngap careful sarkar tege ke sarkar ni menu baran ni sarkar kibri jongi ta ka jing yo i jong phi ko mo buket ha ko bere ber kan kamat kan phi i ka jam na ka na surka ka jam than na ka kalau hapedeng hamar babiang na em kalong dan kapon pakalong directionless kan dan kapon pakalong directionless ti ndre kala banon biang ka linti wadi banon ke ti mental asyia ta ente po high court kapor kapor pat kani ka kam kalong sub judice Mynta nada find ka sibusu ka bampur na emma ka china by fashion kanu snam mai kan ya tai Sistem hai kata nama ka civil suit lani ke lani ki suit lani ki cases kum kani ka red petition fine nado 1000 ka khanda kani ka ba yu min shaw ni nado 1000 ka pra ter ka sa teng civil suit ka simpor hi ka shong stang ki muktiar ki betebet ki penya ka kam ka shong ni muktiar si muktiar ba ki kadon ka di bantan kita ka nakadang ki dong bisal ki mdi bana ilatan namar ha pina kaladon ke jingpen kelai ke CPC nama meminta ke CPC kalau applicable in both in letters and spirit kawot hakane ke nafi puli ke be ni kendon jong CPC ke baong ba the entire length of the suit la banyo tang lightly ke adjournment de la ni pentre kam si sha itu ki kendon kita ki letters jong CPC kamun takla sisin keladon kata ka jing penpai kelai ki readings kamun ke jing ki kot ki slah ki dor khas ki ta ki jing penpai kelai kamun ke jing ai dor khas ba ke jing juba ki ta ki dor khas hadin makaya kita ki do kompanya kita ki case nomla ban shim adjournment palat laise kata ke jing wala jing kelai ni CPC ti hajing sisa la rangi ya hi kat kum ke tenant jong CPC kamut kinu ki civil suits kinum dai pan palat dengan rubna kaju sisa na penya hi kat kum ki kendon juga lai tang lai sen kaju em jong ka kanu ka suit la ban pan por ndai ha po ka ground reality kam long ta kadon hi ka ta kaju ya sinjor na kalian ki no bisaru na kalian ki pridar